Ka dei ka kam jong ka jaitbynriew ba ngin ïatei lang ïa ka jaitbynriew. Kiwei ki jaitbynriew riewlum kiba don hangne bad kiba tip ïa ka jinglong jingman ha Meghalaya, ki ong kumno? Ki ïakren ma ki ïa ka Voice of the People Party. Ki ong kumba ka long hi, ka Voice of the People Party ka dei ka last hope ïa ka Meghalaya. Te lada kita kiba nabar ki la i ïa ka jinglong jingman jong ka jylla Meghalaya bad ba ki la i ba dei tang ha ka Voice of the People Party kaba don kata ka jingkyrmen ban plie pat, hato ma ngi kiba la long kita ki nongpynjop lane kiba la don bynta ban pynjop ïa ka Voice of the People Party, ngin thut noh, ngin wad daw noh, ngin kynriah noh? Nga ngeit em ngin pynskhem ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Ngi donkam mynta ban buh ka thong. Kat ka election kaba wan ngin pynjop beit ïa u kyrtong jong ka Voice of the People Party. Ngi leit kylleng kylleng mynta ngi kwah ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ba ki paidbah kin ai ïa ka jingshaniah kat haduh ba kin ong katba ka party ka pynïeng ngin thep beit. O, ka long kaba sngewtynnat haba ngi leit kylleng kylleng ha kine ki khyndiat sngi, nga wan sha Mawphlang, nga wan, phi la i lyngba ki YouTube. Kynduh ki riew rangbah, don kiba ong ai Bah Ardent, te da phi jied candidate te hap da sngap tad ïa ka sur jong paidbah mo. Nga ong balei ngin sngap ïa ka sur jong paidbah mo? Ngin peit kein, ngin tohkit, ngin wad ïa ka nongrim, ïa ka jinglong jong kita ki kyrtong kiba pan tiket na ngi. Katba nga dang ïakren bad kita ki rangbah ki kynlong kmie, ki la kynrup ktien. Ïa wad sur paidbah ïa pynïeng du synrei ruh thep beit, ki ong tang ba dei pra. Kata ka dei kaba ngi donkam. Ngi ki nongïalam ngi donkam ba u paidbah un shaniah ïa ngi haduh katta. Bad ngin sa lah kein ban sei shisha ïa ki briew kiba biang, ki briew kiba ngi lah ban shaniah. O ka party, ngi sngew ban ainguh ïa U Blei u la tyngkai ïa ki riew rangbah ba kin ïadon bynta bad ngi ha ka party ka jong ngi. Naduh Dr. Ricky AJ Syngkon uba dei u General Secretary jong ka party, Dr. Batskhem Myrboh uba dei u spokesperson jong ka party, i Dr. Kara Chen iba dei u Vice President jong ka party, Dr. Lamdunar Sohtun, kine ki riew rangbah kiba don ïa ka jingkitkhlieh, ki don la ka kam ka jam, ka tulop ka biang namar ka jingim jong ki bad ka ïing ka sem, hynrei ki jied ban ai ïa ka jingshakri ka jong ki ïa ka jaitbynriew lyngba ka Voice of the People Party khlem khmih lynti jingmyntoi ïa em. Kine kim kwah kam chairman, ngan ïathuh lypa ïa phi. Kine kim kwah kam myntoi. Hynrei ki kwah ban ai ïa kata ka jingstad kaba U Blei u la kyrkhu ïa ki ba ka jaitbynriew jong ngi kan. O, ngi sngew ban ainguh ïa U Blei. Ka party ruh ka la dep ban rai na kata kane ka MP election ba ngin pynïakhun. Bad kane ka la long official, ka State Election Committee ka la dep ban declare ïa ka kyrteng ka jong Dr. Ricky AJ Syngkon ba u long u kyrtong u jong ngi, uba ngin phah ïa ka sur shapoh Delhi ban rah ïa ka jingeh jong ka jaitbynriew. Mynta la bun phew snem ym ïohsngew shuh ïa ka sur jong ka jaitbynriew hapoh Parliament. U Prah un leit ha kane ka kynti kaba mynta. Te namar kato ngin ïa long ki nongtrei, ki nongpynsngewthuh, ki nongïakit lyngkor lem. Phi don ïa kajuh ka jingkitkhlieh iwei pa iwei kumba ngi ngi don haba ngi trei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Bad nga ngeit ba ka MDC election kumba long, kat shaba leit ka sawa beit tang ka sur jong u Prah. Kat haduh ba ka la don ka jingïakren ha ka sorkar, don kiba ong ei da long kumne te dang i ma phi ban pynlong election MDC ba pynkynriah shuwa. Ka don ka jingthmu ban pynkynriah shuwa, hynrei ngi ngi ong phi pynkynriah ne phim pynkynriah, u paidbah mynta u la skhem. Bun u paidbah u la dep rai lypa ban kyrshan beit ïa ka Voice of the People Party. Nga wan sha Jaintia Hills, nga leit sha West Khasi Hills, kat shaba leit ka don ka jingkhih kaba phylla. O, ngim dei ba ngin koh ba dei da ka jinglah ka jong ngi. Ngi sngewthuh U Blei u jubab ïa ka jingduwai kaba mih na ka dohnud ka jong nga, kaba mih na ka dohnud ka jong phi. Ngin ïohi ïa kawei ka sngi ïa ka jingkylla. Ngim dei ban artatien. It is just a matter of time. Ka dei tang ka por kaban sa pyni ïa ngi. Te namar kata nga ai khublei ïa phi baroh kiba la wan sha kane ka jingïalang. Bad hashwa ba ngan pynkut ïa kane ka jingkren ka jong nga, namar ngi don sa kawei pat ka program ban pynrung dkhot. Nga shu don tang kawei. Ka Mawlai ka la pynjop Donburom. Mo? Ka Nongkrem ruh ka la pynjop Donburom. Sngewtynnat haba ngi leit kylleng kylleng. Ki shnong ki paidbah kiba wan ki da sngewtynnat ban da rah kti ban pyni ba ki